Khublei ïa phi baroh ki hynmen ki para ha kylleng ki jaka kaba phi don. Te nga kwah ban wanrah ïa kaei kaba ka wan ha ka mynsiem ka jong nga, ka khubor kaba kynja mynsiem, khubor ka jong U Trai Jisu ka wan mynne mynstep. Ha kaba ka ong ïa kine ki kyntien na ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 2 ter ter, kaba U Jisu Khrist u ïakren bad kine ki briew hangne, u ong, ka ong kumne: Nga ong ha phi, em, hynrei lymda phi kylla kaba mut, phi baroh phin jot noh kumjuh. Bad ka dkhot kaba 5 ruh ka ong, nga ong ha phi, em, hynrei lymda phi kylla kaba mut, phi baroh phin jot noh kumjuh. Te kane ka khubor ka lah ban long ïano re ïano. Kane ka khubor ka lah ban ktah ïa kita kiba donkam. Bad nga sngewthuh ba ka long kaba kongsan haduh katta katta namar ba ka dei kata kaba wan ha ka dohnud, ka wan ha ka mynsiem ka jong nga. Kumba la thoh ha ka Baibl, kumta ka wan ruh ka mynsiem ka jong nga ban kren ïa kane ka kyntien. Namar nga ngeit skhem don mano re mano na pdeng jong phi kiba donkam ïa ka jingkylla kaba mut. Ha kaba U Jisu u ong ba em, lymda phi kylla kaba mut, phi baroh phin jot noh kumjuh. Nga sngew ba kane ka ktien ka wan kyrkieh bha ha ka jingim ka jong nga ba ngan kren hapdeng jong phi ïa kane ka khubor. Khnang ba ma phi ma ngi lane mano mano ruh, ka long ba ngi donkam ban kylla kaba mut noh katba ka por ka dang don. Katba ka por ka dang don, katba ka por ka dang biang, ngin kylla kaba mut noh. Namar balei? Namar U Jisu u ong ba lymda phi kylla kaba mut, phi baroh phin jot noh kumjuh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei um shym la mon ïano ïano ban jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Namar kata U Blei u ïeit ïa phi, namar kata u kwah ba phin kylla kaba mut, bad u ai ruh ïa kane ka dkhot Baibl ïa kaba ngan kren na kane ka por na ka bynta jong phi kiba ïohsngew ïa kane ka khubor. Sngewbha shahshkor. Namar balei? Namar ba haba ka wan ka khubor ha ki shakri ka jong U Blei, ka thew ïano re ïano. Hangne ha Ri Khasi, Jaintia lane shabar ruh kiba kren ha ka ktien Khasi, ka donkam ïa kaba phin kylla kaba mut. Hato phi la kylla ba mut ne em, phi la phai ne em sha U Trai Jisu? Namar U Blei u wad ïa phi hangno phi don. Kumba u wad ïa u Adam bad ka Im, u ong, ko Adam, hangno me don? Namar u la buhrieh noh ïalade, namar u la leh pop ha khmat jong U Blei. Te namar kata u wad ïa phi ruh kumjuh. U wad ïano re ïano ha kane ka por ba kin kylla kaba mut. Namar kata to shahshkor kane ka por. Ka wan ruh na ka ktien ka jong U Blei, nangne na ka kitab Proverb lynnong ba 29, bad kane ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne: Uta uba haba la sneng ïa u bunsien, hynrei u pyneh ïa la ka ryndang, yn pynlwet jin ïa u, bad kata bym don jingshna shuh. Phi, kane ruh ka ktien jong U Blei kaba khor bha, kaba eh bha. Proverb 29, ka dkhot kaba nyngkong, phi sa pule. U ong ïa uta, ïa uba la sneng bunsien. Ka mut la sneng bunsien, bunsien. Hynrei u pyneh ïa la ka ryndang, um treh ban kylla kaba mut, um treh ban phai noh na kata ka lynti bymman jong u. Long hangne, yn sneng kyndit ïa u. Yn sneng kyndit ïa u ha kata ka rukom ba ym don jingshna shuh. Um lap shuh ban kylla kaba mut. Um lap shuh ban pynbeit ïa la jingim. Um lap shuh ban leh ei ei. Haba la sneng kyndit ïa u, u shu jia ryngkat noh. Ka shu jia noh kaei kaei kaba um don por shuh ïa ka ban phai sha U Trai Jisu, ïa ka ban kylla kaba mut. Na kata ka daw ka ktien jong U Blei ka ong, wat buhteng. Ka ong ba ha kata ka sngi kaba U Mynsiem u ktah, ka long phin kylla kaba mut noh. Wat pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Te namar kata long ba ïeit, to ngin phai sha U Trai, to ngin kylla kaba mut, phai sha U Blei, pan map ïa ki pop jong phi, duwai ba ka snam jong U Jisu kan sait ïa ki pop jong phi. Namar ym don satia kano kano ka bor kaba lah ban sait ïa ki pop jong phi, hynrei tang da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ka Baibl ka ong ka snam jong ki masi kyrtong, ka snam jong ki longshohmoh, ka snam jong ki lyngdohkhur, nga lah ruh ban ong ka snam jong ka syiar, ka snam jong kano kano, kan ym lah shuh ban sait ïa ki pop jong u khun bynriew. Hynrei tang da ka snam jong u Jisu Khrist ba la wan khnang sha kane ka pyrthei, kaba lah ban pynim, kaba lah ban sait khuid ïa ki pop kiba rben jong u briew. Tang da ka snam jong u Jisu kaba la pynjaw noh halor ka diengphna lum Kalbari. Te namar kata, ha kane ka por nga kyntu biang sa shisien, phai sha U Trai mynta, ym dei ban buhteng. Nga duwai kyrpang na ka bynta jong phi, mano re mano ba donkam ïa ka jingkylla kaba mut, nga duwai ba U Blei un isynei ïa ka jingim ka jong phi. Ko Pa jong nga ba bneng, ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist nga duwai na ka bynta kine ki hynmen ki para, ki lok kiba ïeit eh, kiba ki donkam ïa ka jingkylla kaba mut, ki don hangno re hangno Trai Jisu. Hynrei ki donkam ïa ka jingkylla kaba mut. Trai, ïarap ïa ki, A Trai, ba kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, bad kin phai noh sha me ko Trai Jisu ba ïeit, ïa kaba kin lah ban aiti noh sha me la ka jong ka jingim. Kin pdiang noh ïa me ha ka dohnud jong ki, bad ma me men map noh ïa ki pop jong ki, men sait ïa ki da ka snam ka jong me. Me ong, A Trai Jisu, me ong, to ale ngin ïa sait nalem bad nga, ong U Trai. La ki pop jong phi ki la saw haiñ haiñ kin lieh kat ka ïor, la ki la saw thuh kin lieh kat shñiuh langbrot. Trai Jisu ba ïeit, namar kata ngi lah ban ong ba don shibun ki briew kiba donkam ïa kane ka jingsait ka snam ka jong me. Hooid, ki pop kiba la rben, ki pop kiba la rim, hynrei Trai, sait da ka snam ka jong me. Ki briew jong me kin sa lieh kat ka ïor, kin sa long, A Blei Trai, kita kiba khuid ha khmat jong me da ka snam ka jong me, Kynrad. Pynkhuid ïa ka dohnud, pynkhuid ïa ka mynsiem, pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ai ba kin lah ban ïehnoh noh ïa kita ki jinglong barim, ki jingmlien basniew, bad shibun kiei kiei, bad kin phai noh sha me ko Trai. Ma me, A Trai, ba map ei katba ki la leh ruh, Trai Jisu, hynrei lada ki phai sha me, me kloi ban map ko Trai Jisu. Namar kata isynei kane ka por, nga duwai na ka bynta kita kiba donkam ïa ka jingkylla ka mut, kin ïoh ïa kane ka jingkylla ba mut, A Blei. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist Nongpynim nga duwai. Amen. Amen. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi. Lada phim pat ju subscribe ïa kane ka channel, sngewbha subscribe artat ba phin ïoh shuh shuh ïa ki khubor kiba hadien habud kaba ngin sa pynlait lyngba kane ka channel. U Blei un kyrkhu, na ka burom jong U Blei. Amen.